Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Perlok baro ki badan lang kakani kapor. Tingin ko aban pentip ba ngidon iwe i nongpang iba ngi admit apo baki admit apo Robert Hospital i Shemba kila test positif ya ini nongpang ibawan apo Ribhai district te kawe kaba ngi ko aban pensyayang ni kalong ba ka Robert Hospital ngila adap itu hi ka kum kawe ni ki hospital ki barla ban ai jing sumar yaki COVID patients. But halor ka jing don ini patient na kalyang ka hospital kila shimkhya but kila kitkhya nadu bastang ban segregate yakum kini ki jat nongpang ki bagi suspect but kamdon ka jing khle lang hapdeng ki nongpang ki balet shim dawai na po Roberts Hospital nam ta ki wei pat ki jing pang but kini ki bapang COVID. Ki para nong song snong jongi baro ki badan hapo Jan Hospital, ki para nong trei ki jongi ki badan hapo Robert Hospital, kimdan kam banda haban quarantine lede, nakaliang jong ki bor pinya jong ka Robert Hospital, kila sngotho bat ki tip shai bhash pang ki protocol, bat nginget scam ba ka jing penya nakaliang ka chongki ba ka jing sumar nakaliang ka chongki namantai ki nongpang general patient but ki COVID patient kania admit kania identity kat kum ke jing patha haki protocol ki chongi ini inongpang ibadon mentah po Robert Hospital ide ibala khamsan garta kumah nyupus na me but kumbakalong hadok mentah bangiyo ka report po Robert Hospital imdan kanu ka jing sitam ka bajur but ka jing sumari hapor village sapo hospital namanta ka jing pang ka jui karang ya but ki doktor na po Robert Hospital ki kranchai pa hadu mentah ilong stable imdan ganu ka jing sitam ka ba jur nalor gini yo sa laingot ki positive cases iway de na West Jantia Hills iway pat na po West Garo Hills but iway na East Khasi Hills kini nang siyo report ng kam shen mentan but ki contact tracing naman ta kini ro kinang ya chakman but nai ki wan ki jaka bi ki wan nai bi ki wan kata ngin sala ban itu pada ka next briefing namar ki contact tracing team jongi ki jongi kinang haban let ya kendo ya kini kinongpang but banuat hangno yanu ki kendo but kumno bagi position ni siapa Shillong but halor jong kini ki contact tracing bagi lena kaliang ki team ki jongi nilala banong ba hadir as nilai si ngin sautu ba kadon ka jinge bet na kam dan ka jinge bet ini new husnam ide ban pori Ribhai district imdan ka history by ide i jingle chabar haman ga hospital badan ki peti ki COVID no marsen ru po hospital kila adap segregate lupa nadu negate pen peja po Robert Hospital kila adam ka triage area ten nang tu kila sotu kila penya di ki la ka jong but penya di ki sapo ki jaka ki ong ki sari clinic severe acute respiratory infection clinics dak yaj tu kemot kim ya mix yo but kim ya minggil kim ya clear show but ki wei pada ki nong pang ki watch dawai nam ta ki wei chimpang joki te kat kum kajing patha kat kajung ka
kubor ke bangi yo na po robot hostel ke bangi tip mangiru namar ngila dap identify ke robot hostel kum ke covid kaban sumari ki covid patient la dan kam la de ki poy po robot hostel kila dap simkia bat kila le ke badan kam bar khoj ban pet bahkan num dan ka jinge khle apdeng ki suspected cases and ki case jo ki covid but kini ki general patients kata kila ada ble but ngi scam hi ba kamdan kanu kanu jing khle but kamdai bandan warra ya kanu jing ting jing smith apeng jongi para nang snong jongi barkhat but kimdai ban pet khmat ya ki batrai ki bkhta porawat hospital shem ya karawat hospital ba kadai ka hospital ka ban ai ka jing sakri namanta ya barkhat ki bapang kani kamdai ka ju ka jingja kumbaca hapo bethani ka shilong ba baru khat ngi khmetip kani hang ni porawat hospital klatip lupa kla suspect lupa but kila le ke badan kam ban pet ba kanum dan ka jing ya ka jing por jong ka jing pang dan ka jing ibet bat ki wei pat Kumar ini bapang bidan ka sentam ni gimana? hokin ki admit namar bidan kani ka jerho idan ka jing shet te namare ba ngi lai dep ong lupa ba pan ki wei man i wei pi wei hospital di bandan ki sari clinic mo severe acute respiratory infection clinic tik man kini ki hospital ki wan kini pinpe hospital ruka chu nadu gate kila ada pet lupa ki badan kum kini ki jajing pang kamut kila penia beca kacaka ba deiba suspect ya ka covid but mentangi le kan ni nomor balai kat badang bun kini ki nang pang ki bawan kum kini ki jaj symptom mo kamut yangi kadang ai yangi ya ka lat bangin sutu mo kidan ki wei ki bam dan symptom bagi badan symptom te kamu kini wan kini bas symptom kembalong ini la ka dai syai daga real positive case kamut min sautu pada bangin dia takil pada kumno nang ni syakmat syapo ke community what sakawai ngahaban ong hang ni I have to tell here also the same thing now we have given advisories from the health department ngila ada ai lo ki advisory berkhat na po health department kawai bangin sumar ya ki belasan ki belarang ba ikna kabar bangin dengi kimas kabalai bangin that gikti kitu par khot jadi banyak bangin di ban perking ma bat mentanang ni syakmat klam kanu jing ting klam kanu jing smith ni dei ban sutu ba ban yada na kani ka jing pang khamtam ya kitu ko bala ban kata khamjur kadai ka jing sumar hi dalade yalade ladang imla hi bangin le ta kamut kini ki advisory jungi ki long le nai halor gini ki advisory ngi ban long discipline ladang ila ban long discipline na lagal yang ka jongi ban yada na kani kamut tangkat tu ni banang ila ban sutu hang nung yang bat hang nung ni la ban yakun ya kani ka jajpak